Ka United Democratic Party UDP ha ka khatlai tarik nai wing kala thaw ya ka State Election Committee na ka banta banjet ya ki candidate chak election Lok Sabha but MDC election ki Banlong House number 1 Habakran bat kinong thok khobor o President ka UDP uba met ba lingdo ula ong ba ka Central Executive Committee CEC kala manjur banthaw ya ka Election Committee Ulaong baka State Election Committee kanjit ya ki candidate ki baang not banyakun ya ka election na ka party UDP. Ulaong ru baka CEC kala manjur ru ban pedang ya ka rai ka jingakran ginongalam ka UDP bat ka Hill State People's Democratic Party HSPDP ha ka jingalang ka balong ha ka nyotrik na iwing banyatray lang ha ka election MP na Shillong Parliamentary Seat. Ha ka bayade bat katura parliamentary seat ka CEC ka ha ka jingstat jong State Election Committee ringkat bat kinongalam ka party na Rilum Garo CEC joka party bat ha ka CEC baru ki members lai koi ngilai simia ka rai mentarasi ha ka bedi bat ka Jinge day jong ka UDP bat ka HSPDP apo ka Regional Democratic Alliance banang penskam bat ya ka bani nang jaj kemat ka meeting ke bangi layo jong ka HSPDP ka day ha nyo ka November ka sa bulan tang si da ka sur ka parti ka ba jaj kemat ya ka bat antulun ya ki kam jong ka di Kabedai bat ka MP election ru ka ladon kerja keren ya ka akan ni ka election pemerintah kandon ka jadi dekat nak yang jong ka HSPDP bat ka UDP nak ka bat ka ni MP election ka ba sayo haulem sistem banwat nak ka bat ka tura parliamentary seat pada ni kum ka CEC mentakasi kala committee ya ka committee jong ka party rengkat bat kat ka nengot ki senior leaders jong ka party na Hills bahkan sa syang ban rengkat ha ka badi bat ka MP election aja usah nang ta susu ha ka badi bat ka CEC mentakasi kala approve ya ka State Election Committee na ka banta ka MP election bakum juru na ka banta ka MDC election de malor kini i dan kiwe ki member ki bade ki president ki secretary jong respective districts kiba jeru ki khot aba wan ki kam dwede na kamanta kitu ki constituency ki ba ha kawai ki district de ni nampat don kono kono jekan bari par candidate dai dai ino ha ka start jong ka State Election Committee na ka banta ka jingjit ya ki ketong maka jeng terkhat ha ka bari par candidate jong ka party de nang ta susu kala CC ru kala ai ka direction maka banta baro ki district ki settle ba kin nang pentelun cekmat ya ki kam jong ka party ban penklan ka por ban ka ju ka por ban pindikena ba nilong ki balak loy ban yakun ya ka election lada kawan haka nang ka por de kalau don ko ji kren haka bade bat ka farmers wing de iba olon swing body president jong ka farmers wing ila ai ya ka jing patai kindet ka bade na ka benta kani bat ila bu ba ka meeting jong ka farmers wing kan long ha ka tayo ko banin ko jong u nai no pra December a jan